por siya kapor te kumang laong ifi ngindemar ngidon kini ki unit member lalum te kum hikslem balade bang ngindon kamre ban ong ba nakleng jong ngikum ke central budi kitu ki unit hiki lalum na maki hiki lapan kre lupa ban bu te ya kaneru ngin desngubiang tang ba ban ong i kata jingyarap te imat bang ihap stang la dang ihap mi da ka bor kan riban ong bakin kan lehi ka government ban ai jingyarap nga i ka jengai kan yo le se mata balajan election yo ki ai te min priang subha kan ni ta kendiat nya syukwa ban yathu ipi kum hakane ka meklia farmers day bangi pelong man hakane ru ka department kila ya chakmat ban penbena ba namar kadon kini ka survey ka ba i ba kinong rep po meklia ki yo arp ndai hajar ka sibnai dia man hakane ru kidang persngo kemat usia waktu meeting baki claim ru na ba ong ba kinong rep po meklia aleng juga department ka sarkari kan ban ong ba ki yo arp ndai hajar tingi bangi lalet chaman laki sinong bangi la jurip ha kani kamlong kabadai kani ka data ka papun i kani ka survey papun i bagi norek meklia ki yo arp kendai hajar sibnai kelong ka babakla bat ngiru ngim priang i kata jinda ngila kemen sisya kain la da ki yo hop i kata dan repiru kum ki media pila ban lekeli la hato kat nongut kidon kita ki norek ki bayo arp kendai hajar ka sibnai ngam ong ba kimdon ki bayo ma yang arp kendai hajar kidon ki bayo da kilak ro tang ba kita kilak bandon tang point something percent kum kinong rap ki bang progressive farmer ki bari ki member jungi hiro ngila ban yalam yapi kum uwe maset knam uta kum uwe hapo janjehil itu ki kamai da kilak namar bale ki risnyang risyar baki we dan reha bangi cancelan sar kinong rap po gejala kam long ka badai ban ong baki yo arp ndai hajar bat ngimla ban priang bat ngi scam baga government kan set ini ka target bakin yarap nang baki skim ba fer nang ngin yo sisya kan ya kene ka arp ndai hajar hasi benai kumbala penpau long baka department ba fer bat ong baki nong rap meklia ki yo arp ndai hajar Alor kata tajing